Shai. Ïa phi yn tep noh to ka voter ID jong me. Mem pat ju pyndonkam mem naduh me ïoh. Itu ruh kan wan me. Kan sa wan ïam sngewlem bad me. Da dei ba phi pyndonkam hok ïa ka EPIC, kata ngi la ïoh shong thuk thuk lang. Ha ki surok babha, ym ha kiba sniew. Ma nga bad ma phi ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ei, phin leh aïu 19 tarik u April? 19 April, ngan leit bad phi, leit thep vote. Come join us this 19th of April and let's make a change by voting together. Kawei ka jingjia ba sngewsih ka la wan ban lynshop ha kawei ka longïing kaba la hap ban duh lut ïa baroh ki jingdon jingem na ka daw ka jingshah bam duh ha ka dieng kaba shyrkhei kaba la jia ha ka janmiet jong ka 13 tarik Ïaïong. Kane ka jingjia ba sngewsih ka la jia ha ka shnong Sohnidan ba hap ha ka Umsning C&RD Block, Ri Bhoi District, kata ha ka longïing jong ka Kong Itailes Khymdeit bad u Bah Tiwen Warjri kiba don san ngut ki khun. La ïathuh ba ha ka por ba kane ka jingjia ka la wan jia, baroh ki dkhot jong kane ka longïing kim shym la don ha la ïing namar ki dang leit kai sha ka ïing kmie. Katkum ki khubor la ong ba kane ka jingpluh dieng ka dei kaba sdang na ka jaka shet jingshet jong kane ka longïing. Kata hadien ba katei ka longkmie ka la dep shet dep tiew bad ïehnoh ïa la ka ïing ban leit kai sha ka ïing kmie bad dei tad haduh ba ki la wan phai ki la lap ba ka dieng ka la bam duh ïa ka ïing jong ki. La ïathuh ruh ba ha kane ka jingjia ka dieng ka la bam duh haduh 5 kwintal u synsar, 5 mon u khaw, hynriew song ki tin tata bad kynthup ruh ki khiew ki siang, ki jaiñ ki nep, ki kot pule ki khun jong ki bad kynthup ruh baroh ki kot donkam ba kim ïoh lad shuh ban sei. Halor kane ka jingjia na ka liang ka shnong Sohnidan ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia bad kum ka shnong ruh ka la pyrshang ban thaw lad thaw lynti ban ïarap katkum ki jingkot bor ka jong ki. U Bah Wander Khymdeit, Rangbah Shnong ka Sohnidan, u la ong ba ki la pyntip mardor ha kaba ïadei bad kane ka jingjia sha ki bor ophis jong ka Umsning C&RD Block bad ruh sha ki bor pulit ban thaw ïa ki lad jingïarap na ka bynta kane ka longïing. Shuh shuh na ka liang u Bah Wander Khymdeit u la buh ruh ka jingkyrpad sha ki bor sorkar bad ki nongmihkhmat ba kin thaw lem ïa ki lad jingïarap namar kumba ka long mynta, kane ka longïing ka la kylla khlem ïing khlem sem bad ki donkam kyrkieh ïa ki lad jingïarap na ka bor sorkar. Kong kong, la 19 tarik phin leit thep vote. Myntoi ban leit thep vote election Lok Sabha, election MLA mynta, hooid seh. Phi dei ban leit thep vote kein, khnang ba ka sur jong ngi ki paid riewlum kan sawa jam ha nongbah Delhi. Nalor ka ri India jong ngi kaba heh, ki jingkylla aïu kein ba ine iwei lane ar ngut ki nongmihkhmat kin lah ban wanrah? Ine iwei i nongmihkhmat ruh i lah ban wanrah bun ka jingkylla. To peit shane, lada phi phi dei ine bym leit thep vote, lada don sa iwei ruh bym leit thep vote, bad da shi kumta kan sa khyllem ka jingsynshar paidbah. Te paidbah baroh, phi la ïa sngewthuh em ba ka 19 tarik u bnai April 2024, rah la ki EPIC. Kren ïano? EPIC jong nga ka wad shano shano. Tong shuwa, phi la sngewthuh em? Phin leit thep vote noh em mynta? Hooid kein, nga la mynjur bad phi, phin leit thep vote noh mynta. U syih kumba 5 kwintal ei. To kumba 5 mon. Ba u khaw nang shu thied san na shi byrni. Te ki birth certificate khon, ki kot khon, ki na baroh khoi, ki passbook, ki EPIC, ki Aadhaar baroh. Baroh katba em pud jing da la ing lut. Te ba ing ni ki jingmit katno 7 baje miet. Kumto. Te nga la wan rep, li shi cha ka bei. Don briew rep por wan de. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, mar shu ïoh jingtip ïa kane ka jingjia mynne mynmiet ha ka por 6 baje, 6 shiteng ïa i mynta nga la wan mareh bad ka don kane ka jingpluh ïing hangne hapoh shnong Sohnidan ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong, te kaei kaba nga lah ban leh ka long ba nga pyntip sha ki Kaba nyngkong eh nga pyntip sha block bad hadien ba nga la ïoh jingtip na liang ka block ruh ka ong ba te ban pynshisha lang ba ki police. Te nga la pyntip ruh shapoh police station hangtei Sohlight. Mynta hi marmar ki pulit ruh ki la wan ryngkat bad kawei ka tanker ban theh ïa ka um hangne hapoh kane ka ïing ban pynlip ïa kane ka ding. Kaei kaba ngi lah ban ïarap na ka liang jong ka shnong ka long tang ban pyntip sha ki bor kiba halor khamtam na block ki nongmihkhmat ki jong ngi. Bad kumjuh ruh na ka liang ka shnong ngi don katto katne ban ïarap na ka bynta ka kum kine ngi don ka phone kaba ngi pynkhreh. Lada jia kiba jia kiba long kiba jia ha ka shnong ka jong ngi, kata hi na ka liang ka jong ngi te. Hynrei kaei kaba ngi don ban ong ka long ba ka la jia te ngim lah leh ei shuh. Tang ba ngin plie ki lad bad kam kut tang kata ngin hap ban ïa thaw lad shuh nangne nangtai kumno ban ïoh ban ïarap ïa kane ka ïing duh. Kane hi na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi te. Among the many buttons we push, the knobs we turn, the switches we flick, one stands out as arguably the most important.